Ka jingkynthah u Bah Ardent ïa ka sorkar ba ka jingmih ki tamasa lane ki festival ki dei tang ki dawai painkiller suda kiba pynjah shipor ïa ka jingpang. Kane ka jingkren utei u President ka Voice of the People Party, VPP, ka sam pynban sha u Bah John S Lamare kaba ithamula shisha ha kaba u la pynsngew ha ka kyrwoh da kaba u ong kumne: U die hana painkiller, mano bym ju pyndonkam painkiller? Wat ki doktor ruh ki ju prescribe ban pyndonkam painkiller, bad wat ki pharmaceutical company ruh da ka bor ba ai ka sorkar ki shna ïa ki painkiller ban pyndonkam ha ka pang shitom. Painkiller ki wanrah relief ïa ki jingpang haba ki nongpang ki pang. Wan ki concert teng teng ba ki briew kin pynlut por hi hana la thut sngew kumba kita kiba leit concert ki leit pan pisa nangno re ban leit sha ki concert. Baroh shi pyrthei ki leit pynbyrngia ïa lade haba ki kwah ban leit bad balei ban thut haba ki leit ki paidbah. Ka mut da leit park, cinema, disco, concert bad kiwei kiwei thut noh. Da pynbyrngia kiwei ïa ka jingim lajong ruh hana don daw. Ni da la dang dait than ïa ka personal choice, kiwei ruh la i jaboh sngew ba ïa lade ki shu shong beit. Da ym kwah leit ïa lade, yn ai thut ïa kiwei kiba leit da kaba pynlut ïa ka pisa lajong. La pynkut u Bah John S Lamare.